Haka khalai tarik unailar araja arpau ka Manus Forum jong ka jilla Meghalaya haka jingalam u Presiden ba Jrop Singh Nongklau kila ai subha klui mensim sya ka hima sora ya ka ambulans ka bakit ya ki nongpang ka bedai jong ka thai majai kani ka jing ai ka jong ki kalong ban ai ka jing syakri ya pai ba jong ka thai border hi baro ka wei kham tam la da don ki ba pang ki ba shitam ban penkit sya ka jaka ai jing sumar la yo ru kat to kat ni ki jing kran lengkot na Presiden ka Manus Forum da ka ba ula penpau ki jing songu ya kit khot baro jong ka Manus Forum ki bla shim ya ka ni ka sin jam da ka ba snok tilang ka wei ban ai ya ka ni ka ambulans ka belong shisha ka jing rap ka ba khrau ya ki thain borders baro khamtam ki tu ki breu ki ba pang ki ba shitam ban penkit ya ki sya ka jaka a jing sumar kini ki members jadi ki bala shitom haka kumno bagila ban wanra na ka manta ka ni ka majai area ka jongi wanra ka ni ka ambulans hadin belai penbaik na ka lagi minus forum da sudai ban ai goin ambulans haka ba yo don mano ba shitom dai tang ki covid dai na ka manta ki wei pat ki ba don kam ya ka kali ka kali bala ai sobha da ka minus forum ya ka himasara bakan penyakit ka ni dan kalian jongi mar bak kalian gwi asosiat kelada pan kre na kamtaki karantin center jongi nam taki sanitize ngi tai gilai pan kre kumno begini pan play no ya kane ka kat khai jongi nam the po majai de kermas kam ba apo kijing pet jong sim de kini masara ba lala ban pentri kam ne ka ambulans kat kum kijing kam jongi pat ba hakathan ye jongi de mantai si sundan nga khot so ha ye Asu civil di jongi ban ajing keren kendiat kan soy ban hap riban ini hadin katanga sa itu syadi hadin mendat hap riban ha kani kasngi laidon lang USDO jong kasora civil subdivision ba Alexander Mukhim harangkat ke jingdon lang ikong GM Omdor i balong i extra assistant commissioner jong kasora civil solution bala yoru katukat ni kijingkren na USDO jong kasora civil subdivision bala IT ya kani ka ambulans bala ai subha da ka Manus Forum jong ka jilla Meghalaya da USDO jong ka sora civil solution sya usim jong ka hima sora ha ka jing sendal lang ki menteri bakat tu kat ni ki khot active members jong ka hima sora ni i presiden jong ka forum bala khot pani don benta ha kani ka ban yo ban IT ya kani ka ambulans sya kahima sora ka ambulans ka ban ajing yarab tang ya ki khun ki hajar jong kahima sora ki badon sapo majai hendrei ya ki tu ki ba na snong ki ba jan satu kum ka monglong ka walong ka sobar lara ki don manu na ki than bordar khamtam ki ba don kam ya ka ambulans kum ba ila ami presiden amtang ki ba habai dai bad COVID-19 hendrei kono jing pang iba anwan ra sa hospital la ne ban le silong ngadap da kajing kemen ban yo ban don bentalang ha kani ka singi ban ngin yo ban IT no ya kani ka ambulans ba kan ai kata kajing syakri ya kinong snong sathe sa than bordar तो hakani khalai tarik August arajar arthau to IT ya kani ka ambulans syak hima sora ba kan ai ka jing syakri ya kinong snong hapo majai bat ki snong ki marjan bat majai la yo ru kat to kat ni ki jing kren na usim ka hima sora pa im priman sing sim da ka ba upen pau ya ka jing ai kublai kerpang ya ka Manus Forum ka bala ai subha ya kani ka ambulans ngai kublai na kamanta ki minus kublai persen ya kan ambulans na kamanta ki jungdon kam ketika time border stay ndai tangdang manta ki bre jong hima sora mala ong mantan dan rai ya kino ki bre ki don kam sia ketika time kam tam le bedai kam bagi eksporter bagi minus kino ki sino ko sino wa long
Maulong Sabah Mati Wisnu Morgan Kemajai Menukam ya kan Bakit dan Mbak Egi Numpang Saya kinu Jaka Sumar Ini ka ambulans su IT Hamajai Bakin pej kan kami Bahkan Yarap ru ikan nong senong Hamajai Kami semua SEO ikong ru Bagi tiba rasa di members Juga Maya Forum Kumju iki eksporter juga dekat ini Di lembah kajing ya kawan yo ikan ambulans kam dei ke kam marwai kan ni kam dei ke kam presiden dei ke kam jam baru di members kia untuk lang. Oke, tangki digantikan ke polisi